try. Nga ai kublei je pi ki para bengai baro haga ne ka balang ne poriang ka ba la pediang sengop ha yangi haba ngala pentip sepi ba ngakwa banwan hanye rengkat bat iba Frederick M Sabong ting asngau kemen ba philap pediang buram yangi da ka jingkemen kane kalong ka nongrim jong ka balang jong blay lang bakir tahi baro wala ki dan ki program balang jong pi andre habawan ki drill ki jong blay ki mana bar la dade ki nongelap ne ki pastoru la dade tang kirang ba balang ru ki balawan na bar dan kam ka buram kaliang ban ai ki ban simenta ya ki jong blay kumta namar bangala long lailut haga kam ke jong blay habang ong lailut ke bamut ba ngam dan pastorat suban pek kat kum ke jing pendek renti jong ko balang kum tangala wanda ke jing yalam ke jong blay ban pensngeu ya ki balang ban ki prabangai kamtam ki balang ki bangala jupet jukmi hagi por ki bala lekno kadon ke jing kwa ke bakam kerpang ban wan jungok ban wan pek yaki kumta na ka wei ka tayau se ko ke tayau ngajule kumta ya ka ban lek dan jungok yaki para bangai teng na sa hapo snong sorn kham haba ki kam ki don kam lane teng na senya ro ban lek shabar te kane kalong gajing snau ayu blay baula pediat da kumta ni pediang ya kajing penbet jong ka balang raya kajing khot ke jong blay ban tre ka kam jong u kat bingi dang la ban yaj ban yeng ban lek ban wan ni dang la ban kren dang biang gi skor dang biang gi khmat dang sngola ban yeng wat tham slam ha jing kren ru kalong ga ba biang ingi ban lek ya ka kam ke jong blay brenda la de ka por ka blay la bu hi ban mla su ha ka por ka jinglong temen ko mo ong ka tin jong blay ka don ka por ke baro ka por ban kena ka por ban samla ka por ban rangba bat ka por ban temen dah bala poi ka por temen ngilas ngau thu hi ka bangi de ban de kata kalong ka jing kren lam khmat ka jing ai ko blay phi ki prabangai ha ga ne ka balang ha puriang baring sngeung yo blay habang yo i ka balang jong pi hang ne ka roi ka ya seprang na ka por se ka por bat ka de ka weni ki balang ka bala la ban pediang ya ki jingseng he jong ka balang kum ki jingseng nong tre jingseng asmli ha ka ba philap man khlan ye ki terpeng jong pi ban yekit ban ye ba ya ka kam jong blay kelasa jingken mau si ka de ya ha ga ne ka sngi kadai ka sngi jong ka partai barok ko wei ngakwa ban kren ya ka taru hagne ka por manta kan long ka jikai ya phigi para bangai bat kan long ka jing kentu ya barok ki bayo sngo lang ba kani ka jing slok hagne ka janmit manta kadon ka kani ka sngi lai pwei trik ubanai me jong ka wei pagwei ka snem ka perthai baro ka wei ka rakhe ya ka ta ka kentin ka baong World No Tobacco Day ka perthai ka laong en ya uduma yau secret kata kalong ka kubor kabang kwaro ban ya slok hagen ga janmet manta kabang kwa ban ya thu ipi ba ka balang ga jong blay menin ga sngi na mar ka de lai puwei manta ka de manta ga sngi ban kan mau buram ya kata ban rakhe da ka no go rukom la da de ki school ki college la da de ki kino ki kinja association kila ban kan mau ye gane ga sngi lai puwe tri ubanai me man ga snem kum ga dak bangi ong em nagam tau doma bat u secret te mendin ga sngi ka balang ga jong ble mi khala ba sam
ka pastor fellowship kala penbej banya kendu ha quality Shillong menin bongut ki pastor ki don ki parab ngai na Shillong bat ki kena school sibon haga tuga school kepadang ha quality ki wan ban songlang haga ta ka jing pensngau ya ga le ka khobor bat yor ka jing hikai na we ne ki doktor ran ba hanekrim bedeu para bangai jungihi doktor dan bok lang lenser wan ban ai jingkren kerpang ya kene gasni jonga life way terik jong banai me tamba ni pelong menin namar ba menta gasni ublai kimya light show banya le ekata te wan lange kren ka ha jing manero ngasngeu ka long ka babiang a ban ai ji kai ya phiki para bangai ya kini ki khon ki pateng jongi ke badang he ke badang san te swa bangan kren ya kane ngakwa bangin pule ya ka ka city of Paul saki kalatia kalonong ka basan ka dekat ka baneng kong bat ka bakhat lai arteli ngini ke dekat ngin pule ka city of Paul saki nong kalatia kalonong ka basan bat ka dekat ka ba nang kong bat ka ba khalai kikten gi ba ong kum ne ya ka jing lalot o Chris laplat yangi namar kata tu yang scam but what I bon rempat ya pi ha kalengkor ka jing long rau khalai namar lakhot ya pi ko para banget sha ka jing lalot tang ba pin nam pentre kam ya kata ka jinglai lo jong phi ya ka ban ai dau ya ka do henry da ka jinget pin da ka jing ya i pin ya sakri paralohi haswa begin ya slok ya ka ne ka benta ka bangal ong menta ha ka por na kwa begin ya rwai ya ka we ka jing rwai la don uwe ni gino tau jirwai ba bang jong ka balang de jong blai pastor KW Nombri bon na pedeng jong pi ki riutmen ki riurang ba pilakan mau ye pastor ni ong ye ba ke haji por mandai kim ju kam khot pastor ki ong be ba joy ba wol ba ke ba sindhar kumta ba biang por ha ta kom te dang kendiat teligi snem kabakar kom khot ya ki pastor khot be pastor kumta de ji sang kam sutanat bandong ba ban ya ka ong pastor hanya hina ngeu kam sutanat bandong ba biang por mo kata ka song hapi para mengai ting ngeu tanat sebona ya katakan tin ka penya jam bat mencuang akan mau ba mor ha bangi lek jing lek ya kenduk kroi kumto te kampun gip ong ani ba amur kublai ba le kendu ai we bong kublai pastor bele pikot pastor nga khot ba ke ihikai ba amurita bele pikot pastor nga khot ba ke madda ka khot ba ki yasngeu jan kom sipara hautrai to when kita inong tau jirwai i pastor ke W Nombri ba ke drek i tau ke jirwai ka san spa nyau pau ngin rwai ya ke ni ke jirwai ya ka ba usakri jong trai la tau san spa nyau pau tengin rwai tang dekat ka ba arbat ka balai bakan nom sim ya ka por ka ba ong kum ni haka jing im jonga bela penkela jing siap ting du jok baro keladu hak jat ujisu nong pen im pela bor jing sneu baro par nanga ladu haka jing im jonga bela penkela jing brai bakin jadok baro ladu la jing jar jing ngausi ki bankia jing ngau si jing babe baro keladu kadekot ke menengkong ro ka dan ke khobor ka bong ha ka jing im jonga bela penkela
bela laj par na gijing te brau jong kapok bela sakut hagas namu Jesu dajing kemen ngan yai ruai ya kajing job ngas ngau kemen ngala lai lut hagas namu Kris lapan kut saprang saneng mentang ayat ngan yai kemen ngan risa ngala yolai tongin ruai arsin angin ruai adukot ngemun benong tangga dukot ke benengkong bat ke baar ngin ik tukot kot balai bakan nombam ye kapor banginom slam gajing sen tos ngabahaban yen barok banom sokrai to tem liding tem ayo ki ha ka jing im jonga bla pen kala la lai par na jing tem ra jong ka pom ba la sa ku ya kas na mu Jesu da jing men ngan ger wai ya ka jing jo Nas ngauk men ngala lai lun Has namu Kris lapen kut Saprang saneng mentanya yan Ngan yek men Ngan risa Ngala yolan ha ka jing im jong na bla pen kala je shep tin do ja baro ke la do ha jat u ji sunong pe ni pala bo tisnil baro pa na la do Nas ngauk men ngala lai lun Has namu Kris lapen kut Saprang janeng mentanya yan Ngan yek men Ngan risa Ngala yolan Ngêu ba ban chang iba kedre kat gom gijing plasem man fem jong i yong hadin bangala kala ka bamot yong ka slam bahabat ka simpor bangan lailot na u secret na biri na u secret